Ka U Blei pi barok ki bapet yang ni ke program ke jongi nagaliang jongi ke Good News TV bat ngi aingu U Blei bula don kat nembat ngi hakini ke miet bat ula penyok pat lagi kini ke step pada shwa ya ke bangin ya ding bai kini ke sngi ngi puson lyngkot na kini Ka Ktien ke jong U Blei bat ke pang ya ke bangin ya pet ding ba jongi ki kindiat sngi ke bela let no ka long halor jong ke Jingaimynsiem ni encouragement bat kumta hakini ke sngi ke jingpuson halor jong ni ke pang ka long ya ke bangin ban shem na ke shiti ke jong Apostle Paul ki Philippi ka linong ka baar ka dekat ka bakat kendai bat ngan shim tangi benta ibekut jong ke ni ka dekat ka bakat kendai ki Ktien ki baong kumne bangaru ngan yo sngohun onda ngalatip ya ke jinglong jong pi Ka Ktien pareng kitho ya ke ni ki Ktien that I also may be encouraged when I know your state. Ban mynsiem lani ban iet iwei pat ka kentopru ya ka Jingaimynsiem iwei pat. Haka shiti ka jong Apostle Paul shekinong Rom haka lenong ka bakat ar ka dekot ka banyaw bat ka bapra. U Paul utho lani ulis ya ka Jingaimynsiem iwei pat lani kata ka encouragement. U Paul ulis bakata ka Jingaimynsiem kata ka encouragement kalong kum ka way ni ki jingai jong ka jingia lani gifts of grace. Kabamut bau Apostle Paul upengat ya ka ni ka Jingaimynsiem ka encouragement hakata ka list jong ki jingai jong ka jingia lani ki gifts of grace. Ban mynsiem iwei pat kadi ka jingtrei lani ka ministry ka bedan kamtam. U Paul ka shiti ka jong u shiki Philippi u ya thoru baka Jingaimynsiem iwei kalong ka bedan kam. Kalong ka bedan kam bangin mynsiem iwei pat. Henry hakani ka jo ka shiti shiki Philippi upen pauru ban mynsiem iwei kadon kam hanga badangi ya ka mynsiem jong ka jingai tilut. Bangin mynsiem iwei pat ngidon kam ya ka mynsiem jong ka jingai tilut. Ka jingai tilut ka jinglen ladi kenang bangilak ban long ka Jingaimynsiem ya ki wei pat. Upol ka ni ka por ka bautho ya ka ni ka shiti shiki Philippi udon ha ka ying bendi harum. Henry ulayo ya ka jingmentoy ka bakraw. Bat ulayo ya ka Jingaimynsiem da ka jingwan jngo ka banang ka por siya ka por ka jong Timothy. Bat kumta u Apostle Paul ulakut jingmut ban pha yaw Timothy na kabenta ban lek ban ay ya ka jing syakri siya ka ni ka balang hangne ha Philippi. Kenang baling ba jong u Timothy u Apostle Paul unyo ban tip ya ka jinglong jingman jong ka ni ka balang ha Philippi bat iki banget ki badon ha Philippi. Balu Paul ujiet yaw Timothy kadaw kalong ya ka ba u Paul ujiet yaw Timothy ban let siya ka ni ka balang ha Philippi bat ban let ban pet ya ka ni ka balang kadaw kalong kumbaw lapan pawa ka dekot ka ba arfway uang namar baki baro ki awat ya laki jong om ya ki ki jong U Khrist ki wei ki kampen let jingmut tang ya ka jong la jong ki wei ki kampen let jingmut tang ya la di Henry u Paul ujiet yaw Timothy namar ba u kampen let jingmut ya ki wei day bat ki jong U Khrist. U Paul kat kum gani ka shiti ki Philippi hagalenong ga baar ka dekot ka bakat kendai u kwa ban yo mynsiem uang kenang bangaru ngan sngohun hagakot ba pareng that I may be encouraged uang kamawut bangaru ngan long u ba yo mynsiem da ka bangatip ya ka jinglong jong pi da ka bangatip ya ka jinglong jong pi kum ki banget uang hakat kumalatho ang ni uang ngaru ngan yo sngohun onda nga tip ya ka jinglong jong pi kata ka di ka jingkwa ka jong Apostle Paul bahabaw tip ya ka jinglong jingman jong ka balang nga Philippi kanlong ka Jingaimynsiem yo kanlong ka Jingaimynsiem bat day nakataraw pa yu Timothy ban let siya ka ni ka balang ba uni u Timothy na warbu juwan jingo barabor yu Apostle Paul haga yeng bendi bat kum tau kwa ba u Timothy unyet ho ya ka jinglong jingman jong ka balang nga Philippi kanang ba kanlong ka Jingaimynsiem yo habaw tip ya ka jinglong jong ki bangay ha Timothy po Philippi
But day na kaniga daw, baula pa yaw Timothy baunlit, siya kani kasnong, lani siya kaniga balang, siya kibangit kibanan na Philippi. Upha, kabaningkong kalong bau Timothy un mynsiem gini kibangit, but kabaar unwan ra kubor, ya ka jinglong jingman jong kabalang ng Philippi, baka nong ka jing mynsiem pat yaw Paul, ubadan haga yeng bendi haga takapor. Haga ni gajo kalinong kabaar, but haga ni gajo kidakot kat kendai terter. Upol na lor ba ula mention, ula penpau ya ka kyrteng ka jong Timothy, ula penpau siya ka weipat ka kyrteng jong wei ubriu, uba kyrteng u Epaphroditus. Uni u Epaphroditus, ya ubalat ho haga ni gajo ka benta jong gani Ka Ktien ka jong Blei Philippi ka nong ka baar ka kat kendai terter. Uni u Epaphroditus, ulang ubriu uba kampelet jingmut haki eke jong U Khrist. Uday unang mi kamat jong kabalang ng Philippi. Haba kabalang ng Philippi ka kwa bantip ya ka jinglong jingman ka jong Apostle Paul. Kipa yaw Epaphroditus baunay bani kendu yaw Apostle Paul. Kanang bakiru kinyo jingtip ya ka jinglong jingman ka jong Apostle Paul. Bat kipa yaw umuli jingo yaw Apostle Paul ka yeng bendi. Bat bani rapru yaw Paul habu Apostle Paul udan na ka yeng bendi. But ong gini ka kynja, baon na habaw Epaphroditus ulalit siya ta siyang bendi bani Syiem yo Apostle Paul, ula yo ya ka jingpang bat ula kempang, bat kalapoy ka kep kabula janyap, dan ula dan hatimir jo ka jingyap. Henry ka basngaw tanat siya pang Epaphroditus kalong, bahap wat apdeng jong ka bakat ka ta ka jingpang, simla perkat ya la ka jong ka jingpang ka jong u. Henry ula kam perkat, ya ka jinglong jong ki para bangit ha Philippi. But kabawan na ka jingmut jing berkat jong u kalong, ka ay kabaki bangit ha Philippi kin snow, lara kitip ya ka jing shitom ka jong u. But ding na taka daw, bo kam tre banik pai siya Philippi. U kam tre banik pai banik kendo igid bangit. Kat bau dang don na ka jing shitom, but ula sa ang ta. Kadaw kalong, bau perkat bayo kini ki para bangit kino mynsiem no. Lara kitip ya ka jing pang ka jing shitom. Namar kwa baki para bangit hang ta ha Philippi kinda na ka jing no mynsiem. Ukwa ban mynsiem iki. But day na taka daw, bau klem tre banik pai. Banik pai siya ta siya Philippi. Namar haga jing long jong u, haga jing snow tu jong u. Uperkat bayo ki parbangit ki snow si lara ki tip ma upang kin snow si nagabenta jong u bat kata kaday kabapen snow si u bat wong day na takadaw. Bau kam tre bani pai ong ngene kat ka barfen rio. Sngap uang ya gini ki Ka Ktien haga city ka jong u Paul ki Philippi kal nong ka baar ka kat ka barfen rio ka ong ya gini ki Ka Ktien. Namar ulakan mau hir ken ye pi baro. Bat ula sius pa namar pilayo sngaw baulapang. Kataga di ka jing sngaw si ka jong Epaphroditus. Bagi bangit hang ni ha Philippi yo ki sngaw si na kabenta jong u. Bat ka jing sngaw kya jong u haga taga por kalong. Ba kwa bagi bangit ki no mynsiem na kabenta jong u. Bat kumta uklem tre bani pai siya Philippi. Yo ki parbangit ki no mynsiem na kabenta jong u. Namar ukwa ban mynsiem iki baki kinang sand haga jinga day jong ki baru Khrist. Lingba ini jingja kamtam na gani ki shiti u Paul ki Philippi kal nong baar ngiyo ki lyngkot ki brio ngiyo Apostle Paul ngiyo Timothy ngiyo Epaphroditus. Kini baro lyngkot ki yo ka bor ka beri kanang bakila ban long ke Jingaimynsiem ya ki weipat. Ngiyo iru ya ka jinglen la di ka jong ki. Ngiyo baki kletru yala di. Tang nagabenta bakin long ka Jingaimynsiem ya ki weipat. Hatu mangabat mapiru. Ngi kwa ne ban long ki Kristan. Ki ban long ka Jingaimynsiem ya ki weipat. Ken mau barbor baka tenrai. Ka tenrai bangin yo mynsiem lani ka tenrai bangin snowshiller ka kam ka jong Blei. Kamwan nang gibriu kawan no Blei. Bat kumta ka day yang ngabat yangi. Bangin let show Blei barbor ban yo ya ka jing snowshiller ni ban yo ya ka Jingaimynsiem na u kanang bangiru ngin sala ban long ka Jingaimynsiem ya ki weipat. Bat kan mauru badai habangi mynsiem ya ki wei. Ba mangiru ngin sa kiw siya prang. Lani bangiru ngin sa yo mynsiem. Dai habangi mynsiem ya ki wei. Ba mangiru ngin yo mynsiem na katagi jing no mynsiem ki jongi. Robert Ingersoll ubadai unong tho uban nagari Amerika uong ya gini ki Ka Ktien
maap yang angan bo kumakalong, uang we rise by lifting others. Ngisan, they have a ngira ikiwei. Kumta have a ngi mynsiem ikiwei, kan long ru gajing mynsiem, nakabenta, jong hi bangiru ngila ban yat shaprang, hapring gajing not mynsiem gajing itu blame kurku yangi, na ini jingpuson ni lyngkot na Ka Ktien gajong u, ngini pendem ha gajing duai. Ablay bok pa jong iba hableng ay ngo yame na mar gajing kat gajome lembat ngi, Nyai ngo na mar ki jingker khu ki jome ngi ai ngo ye try na mar malong ublei bom ji eno yang yu be don kat bat ngi bat ling bah jong ni ga tayo try be it mal mynsiem ngi le magini ki khubo na Ka Ktien ga jome bat na ga step ru go try be it ma mynsiem ngi bangila ban long ko malong apostle Paul u Timothy u Epaphroditus bangila ban long ga jing mynsiem ki wei da ga bangi len la di ko ken rat be it na mar kat bangi dang mynsiem ki wei katakan nang ra yangi bangiru ngi nang la ban san ha ga jinga dei ga jingi bat me bat bangi la ruban job ye jing not mynsiem ki buana ke jingim ke jong yalam ngi limba ke sngi baki aka baro ke bangi ni ban pendep ha ke jingim jong try ke long le ke jingalam bat ke jing darin kat jom sngo ye ke bangu ha ke kyrteng ke jom U Jisu ngi duai amen tu blin kur khu yangi na ke benta ke puram jong u amen.